Mas Bakhuid tongin duai nagabenda Banrisha Kurkalang Benya Jingoi Jinghia Bautrain Kurku Kardo Shushu Yai Duairu nagabenda I James Walang Baun Kurku Yai Ba in light nagajing nge kajing jinja Duairu nagabenda Kinga Saint John Kong Lita Carling Do Bad Henry Mutkikun Duai Nagabenda Kajingkoi Jinkia Kinga Saint Duairu nagabenda ka Jingja Tide Bam Jukut Mensian Jong Ba Atiar Singh Shadap Balaklat Katlai Tarik November Duairu nagabenda kintuling nombri beniaga jingkoi jingkia Laispa life unreal. Laispa life unreal. Jisu nagabenda kanega step kadbangi van ban mane yabu lemba kanega kinia ka kriam Bakhuid tongina ngai ti apara ka jingang nur janga to nur jangi ka jinge jing shitam jangi lem rangkat pat kanega kinia ka kriam Bakhuid ka jung trai nginang bandra e kina baro baton hapdeng yaksa idwai nagabenda baro ki bapangi bashita pat baro ki jingang nur jangi ka babun chai ai Jisu unam pensle yangi daga bor jangane ki yukirish Bakhuid Ha kerteng upa baru kon baru mensim Bakhuid kajinga e jungu trai jungu Jesus Christ bat kajingi jungu play lem bat kajinga sulak jungu mensim Bakhuid kindon rainka bat pi barong ko himen ko param tongin sangesh por ben panmap nagabenda gilait kilat jungi barong bun sin nimjus ngongu ya uple kumpa ngide ben songu bun sin imane eke jing tau but nis ngo sarong habaton ka jing seizo haga jingim jongi haga jaka ban pai sha utrai ban songu yawu naga benda ka jing job bun sin nis ngo sarong yalade nis ngo kraw yalade but haga ne ke lip ma tongin sange support ban pan map bun sin ngila ngop haga pop bun sin ngila kret yaw Jisu bun sin ngila pendingit ya ka met ka part ya ka men siem jongi na marba ngila ward ya ke jing thau jang perte ke jing snobha jang perte ai Jisu nam pen khuid ingi hagne ke lep mat ta ke jing isne ke jung trai Jisu sait khuid yangi na ki pop baro ki bangila le nga plang how they don boro pada nabi ko hinai ko para bangale pop shibun Daki jim sarkar, daki tin, daki kam, daki jingle klet, daki jingle palat janga, daki jingle palat janga, daki jingle palat bakraw ne janga, namar kata, nakarpadi ka Maria Bakhuid, kabaya sa kati suti, yaki angel bakri khuid, badiapi ko himren ko para, benduwai na kabenda janga, how try ublay jungi, ublay paton bor baro nis ne yangi. Pada dalam mapi ki pop jengi nilam ingi shaka jengim bam jekut. Amen. Try kendra ko play stay Try kendra ko play stay
Dubai lemba ka jinga side lem janga Elizabeth Bakhuid janga Hungary bagania side nagabenta para ka jing tumujang Dubai nagabenta para ka baron kapteng Elizabeth Koblay may bala ay bor yaka Elizabeth Bakhuid ka Hungary benitu bad ben burom yaw Chris haki baduk to ay ba daka jinga silem janga ngilla ban chikri daka jingit bayayne yaki barangli bad ki bala not da utrai jang yu Jesus Christ kun jame uba imbar san sha renka badme haka jingalang kawe jang men sim Bakhuid ublay junom la junom Amen. Kajing pulin aga kitab kajing start barok ki breu ki bam tip ya uplay kilang ki babet na do tenrai bat na ki ai ki babha ya ki bala banyo I kimla satya bantip ya utaw ba im lamne kila itho ya unong thau kat ba ki dang pen pet jing mut ya ki kam jong u pen ban kila mut dor ba kading ne kal er pastat ne ka chilli ki klor ne ka ba khi dew ne ki sharat ka beneng ki long ki blay ki ba sin shar ya ka perthai lada ha ka jing yap nya ya ka jing itanat jong ki ne ki ai ki breu ki la tharai ba ki dei ki blay ai ba kan tip hatu kat no uba kham khrau pan ya ki ne ulong utrai jongki namar unong thau yaka ching itanat ula thau yaki pat lada ki breu kilas ngaulunga yaka bor bat kaching trai jongki ai ba kinyo chingmut naki kat no tam ukham donbor uta uba lapenlong yaki naba na kaching krau bat kaching itanat chong ki ai ki ba la thau kawan ka jing ngau thu ka ba ya dei dur pat unong thau chong ki pen ban om dei banda kin no ya ki ne ki breu let's say ki shule ruma kat ba ki dang wat yau play bat ki kwa ban sham ya u namar kat ba ki dang im hapdeng ki kam chong u ki ai wat shi ai wat bat ki shanya ha ki ai ba ki yo I na ba ki ai ya ki ba la ban yo I ki long ki ba itanat la kataru wat ya ki dei ban shupalat jam namar lada ki don kapor ban tip hadu kata ba ki la ban tokit ya ka perthai te kumno pat de kim la ban sham hashan ya utrai jong kine ki ai kaktien jong utrai Songo yang play. Nomor druspa kendai puwe. Druspa kendai puwe. Nomor antifon balai. Ben ku jaga ku try Aki papari jangan Bertagi mengki ai ben raya kabuang kurai Pasahin mengkaya bengi mati joku Karena kisi Maria
Kerong kebaimbat kabadon bor Kakamne banyak keno kawat lamar liang serti Haleluya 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 Utrai undon rengka bat pim Rengka bat piru Kajing puli na ka gospel Bakhuid kat kumulukas Kaburam ame katrai Ujesu ula ong hala kisenran Kumba kalalong hagisni unowa Kumdaru kalong hagisni jonguku nubriu Kilaya bam, kilaya di, kilaya poika Bat lapinya poika yaki Tathado kasni ba unowa ula leitrung hapo ka yingling bat ka jingsle kalawan bat ka penia yaki baropar kalalong kumju hagisni jungulor kilaya bam kilaya di kilaya tit kilaya di kilaya tung kilaya te henry hagasni ba ulor ulami na sodom kading badu kendok kilaslap na beneng bat kila penia yaki baropar Kumdaru kan salong hagatagasni haba en pen pau iawukun ubriu. Hagatagasni uta ubadon ha tunum ing bat ki mar ki mata jongupat ki don hapo ing to un hiar ban shim yaki bat kumju uta ubadon halingka to unam leit pai shi ing to kin mau ia katenga jongu lord jaru ba persyang ban penne pensa Yalaka jingim undu yaka Henry jaru badu yalaka jingim un penne pensa yaka Nga ong hapi Hakata kamit Endon arngut ki priyu hakawe ka jingtia Ya uwe en shimno But uwe pat en ino Endon arngut ki kinde Kiba yat tilia keu lang Hakawe en shimno But yakawe pat en ino Kitsenran kila kili ya u shano kotrai Ula ong haki Katchabadon kamet Andaru kipukini kin ya lumlang. Ka gospel John utrai Kaciro yame Chris Ko himen ko para bahid ha utrai Jesus Christ Kadba ngilajan poi syaka bakut jong kaneka ayom bat ngirum hakawai pa ka ayom batimai ki jimpule ki penkre yangi ban pediang bat ban puson jiliu ya ka jing kardor jong ka jing don uble ha ka jingim jongi ka jing kardor jong ka jingwan uble ha ka jingim ka jongi nios ngo na ka kitab jing start ka kran shai kadar Don bun ki beriu ki ba imbij kalam tip ya uble kila kim shim la don jim parkat ne jing tip shapang uble kila mane ya ki jing tau jong ka parte kila mane ki ding kila mane ya ki ler kila mane ki kulur kila mane ki lum kila mane ya ka bor jong ka ne ka parte Kila mane ege jingitenat jangga partai penban kila duno iawunong tau don bun ki beriwan hagane ga jukka ba mendaru ki be naga benda ke jing tau jangga partai ki perlut ya ka por ka kanda jangki ban mane ya ki jing tau jangga partai ki perlut ya ke jingim jangki naga benda ke jing tau jangga partai bad ki sakut ha ki jing tau baro lese ki long ke ba itenat Lese ki long ki ba pinsho jimmut yaki Lese ki snow baki penim yaki ki yada yaki Henry kaya ka jimma kabaki yakandu Kim shimlala yawunong tau jong kine kie kie baro ba itanat bayarap yangi Don bon ki beriu
lese ki leish kiu shaki lum ki wa lese ki hiar shaki wa ki leit kiu shaki lum but ki wat ia ki mau ki wat ia ki ding ki wat ia ki baro itenat ban mani ia uble henry kaya ka ba kaktin uble ka ki kai ngi ngim don kam ban wachu ia kita henry ngidon uble bashisha hapadeng jongi ngidon ujisu bashisha ulong ka dakashin baga jingdon jong uble hapadeng jongi ujisu ulong uble bashisha bad ngi haben mane tang ia u ngideben i tang ia u bad nimdon kamban wachu yakinu kinu kitiar jong kane ka parte kaba perlong uble yangi tinaga daga daw ko himmen ko para kaktin uble ka kran shahi ka dar babun gibriu haka juk jongu haka por jonga nowa kila lekamen kila les ngoba bad kila klet ya uble bad kila bam kila di kila yalakai kila kren kila reki bad kila le jingle bad kila pelut ya ka por jongi haki ke bauro jongane ka parte kaya ka bala kila du hakata ka por kalon kim shimla lap ya uble haka jingim jongi kim shimla perkat ya ka bangi enjoy menda ya ke bangi lekamen menda ya ka bangi les ngabham menda kalawan na uble pinban kila sakut haki ke barok bala pins ngobha yengi kila sakut haki jing tau kane kalong jing pakala jong gibriu haka por jong nowa kim shimla pai sha uble pinban kila pindon kam ye ke baro kaba uble ula tau nya gabinda jongi but kila pellong uble ye ki but kila sakut haki ta ke jimpar kha jongi ha kaba kerlet benting burom ya uble namar ba kila du uble na ke jingim jongi kila stang ban le pop kila stang ban ino ya uble kim shimla ken mau ya ke jingkoi jong uble kila penyap ya ke jingya te plem jongi ha ka ba mane ya ke bleitau ha ka ba mane ya ke jingtau jongane ka parthe bad kim shimla wad ya uble peshisha but kane kalonga jimma kaba ap ya bauro ki briyu jong kane ka juk kaba menda lese ki trishitom lese ki perlut ya ki por jongi ha ka ban mane ya ke bauro jong kane ka kinja parthe di nagata ka daw ujisu la maham yangi lemba kaneka gospel kaju ka por ula on kito ki bashang hautunum ing umde ben hiar ben lum eye kito ki ba tre ha ki lingka kinum de ben kuslai ben wan pai shaying arngut lese kile kidang ya tre lang henre ive in shim ive in ino namar ita ive iba shong bele iba kinmau ya ubele iba mane ya ubele bad lada ni om ho kalajan kut kapor kalajan wai ke perte tengah haban le lumlang ye ke baro kaba mud ngam shimla i dia ubele ngala i dia ke baro kaba ubele wala pen biang yanga kane kalonga jima hagane ke sngi ni reke ya kasngi burom janga Elizabeth Bakhuid jang ka Hungary ka Elizabeth kalong ka kuns but kala don lock but kala don saungut ki kon Henry kaya ka ba pelong ye ka ba long rikoi wala na ba kalong rispa ba kala ba don bon ki jings ba janga perte wat la na ba ka don ga burom janga ne ka perte kala ino ya kita baro but kala mino nakapakidulan jonga but kala leisha ki yau kahat banyarap iki baduk kala ai tilut ya ke jingdon jingem jonga baro ban kinti burom iki baduk kala yara ban snabun di hospital kala ai bam iki baduk bashisin kala om kabba kadang ra ya ke roti ya ke jimbam ha ka jain kersha jonga kala wan kindit kinsan ya ulog jonga nakaban be marad but kalating lese ulog unsa dom yaka namar kara ye ki jimbam nagabinda ki baduk bad haba ulog ula yo i yaka bakadang ra e ye haka jain kersha jongka ula ya naukulai but kalawan shau shaka but kli pira ayu but kala dem yaka kli but kadang ya hakama jomu but kal ula penbor ye ka ban peni ia u ka e ka bakalara haka jain kersha
Bad kamban se ben peni yau kadba kala pli ya ka jain kersha kala hap bun ki sentiu kulap na ka jain kersha jongka haka jaka jongka roti bad ke jimbam kaba kadangra ki roti ke kerlalong ki sentiu bad iwa kawe na ke sentiu ulok ulara bad ula om kane kalom ba perla shisha namar kala long ka ayom bam don sentiu henre uleyo i ya ka sentiu ba perla ka hap na ka jain kersha jongka Elizabeth Bakhuid bad kala imtang arpo sausnem kareta hapadeng arpo sausnem kareta kum ka longkumi ying kala syakri hadu kata yake baduk minda ka balang ka kintiu yaka syaka kerdan jong ka rikui jong ka jinglong rikui ko himen ko para ngimdon kamban imslem hagane ka patay balong rikui henre yaki por ka ba ublay ula ay ngide ben pindon kam naga benta ben pindon burom yaw kay ka ba perlong yaka Elizabeth Bakhuid balong rikui kamen siem jong ka ban id yaw try kam shimla mane ikijing tao kalaban mane kalaban yo burom shibun na mar kalong ka kuns kalong kalog jongo ubriyo badon bor shisha henre kala ino yaki baro nakabenta ban syakri uble syakri yaki batuk haka jingim jongiru ujisu ai yang ibun gilat kelenti ban syakri ya uble hato ipendon kam ya kita ki kabuk siar ka bautrai bu haka majongi ne ngidang sakut haka babe ya ka jing rompong jongane ka parte bad ino ya ujisu na ka jingim jongi lese kum ki briu haka pornawa ngiru ngiyasrim bad ki briu haka pornawa kajingko selai jongi kalong halor kajingko selai jongi ke baro jongane kinja parte ngi habanang ino kane kajingko selai na kabindaman pendon buram ya jisu hangda ngin sayo ya kekerdan jongi rikoid jisu be i kerko kardo yangi penslai yangi bangirungi kamsong tu ya kajing kordor jong kajing don jome ha kajingim jongi banginduk manetang yame banginduk wat tang yame haki baro kabang yo i saudong jongi enya ro ya utrai Jesus Christ Thohdieng plai ka jing ka jongi ngange Ablay pa adon por baro. Nong ta ka binay wat ka kendo. Batau Jesus Christ kun ba marway jongu. utrai jongi yau bala puna men siem bakoi yau bala kana ka Maria Trisati wala shalabin ko Pontius Pilatus la sanar pna yabu la yap la tep yabu wala yasha kibaya hagasni ka banai la mi pat kibaya wala kiusha bening wala shamsha kamon play pa badan por barol nanta unwan pat ben bishar kibayim bat kibaya hange men siem bakoi haka balang Catholic bakoi haka jingesila kirikoi haka jima ikipo haka jimi pat gador daka jingim bam chikut amen Amen. Lai spa nyopo. Lai spa nyopo. Jingai di pagi
ตัวya duai ko himen ko para baga jingkinia jonga ba jumpi kalong ka ba pediang hun ha ublei upa ba don bor ba ro to try pring jingnya le ti jopi ma ko tra chi ro ko ro ka teng ju ka chi mo Thohdieng ni ba ka pa ko chu ba ro ko wei to ngap da ka bas bun ya ge jing tu wai jongi ko trai ngi karpat but to yada yangi da ka jinga side lem jengi ri ko jame kamdam ka Elizabeth Bakhuid ka Hungary bangin la ban shakri bat bidor ha ka duwan jame da u Chris utrai jongi amen utrai undon renka bat phim ka bat phi ro token tiu ya la ki donut ikintiria ki shau ko try ngai ngu ya utrai u blei jongim ka shong hok ba ka tei da shisha kalam ka ba shong hok bat ka badai ka deiti jongi bat ka jim penim yangi hamal la ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kinrat ko pa Bakhuid ko blei badon bor bat bam jikut namar hakiri ko jame kamdam haka Elizabeth Bakhuid ka Hungary kibala pinkantang yalade hau Chris nagabinda ka hima bening kalong ka bade hok beniro ya ka jing suma suker ba perla jame da ka ba me kot biang ya ka jinglom briu sha ka jing kui ten rai jaga bad me ver ya ka ban mad hangne ha perte ya ka jingai ya ka ba enyo ha ka perte batimai bad kumta rengkat bad ka kinhon jong yangel bad kiri kui ngiaro ya me bad ni pen bana klem sangeng Bakhuid to Bakhuid, who try to make me by, bring plantation on a gun, from John Green. Hosanna, Hosanna, Lord, they shout, Hosanna, you way to Lord. And Yarod, you are one, our God, take control, make plantation on a gun, from John Green. Hosanna, Hosanna, Lord, they shout, Hosanna, you way to Lord. ko himen ko para ha ka jingri bale tongenai tia la de shau jisu rengkat badune upo bat ka wain pa ka bor men siam Bakhuid kan pinki im yangi such a scene balong ke bariu bale ni duai ut na ka binda bar ki na badon ha padeng ki eksa pakin yo ya ka jim parsa jung men siam Bakhuid pakin dup na ban champang ya ki baro ka bakidang record bad ban kin to eksa tu ai na ka binda ki papang ki bashitam bad baro ki jing tumo jangi ba ka bor men siam Bakhuid pen slai engi baro da shisha melong Bakhuid ko trai ka te mei jong ka jing khoi baro nyamar ka tangi kar pa dia me to pen khoi pen kantang ya kini ki jing tarwa jongi da ka ba pa ya umen siam jame kum ka umje halo jongi bakin kalalong yangi kamet barkasnam jongo trai jongi u Jesu Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngoba ula pediang ya ka jingsha shito ula shim ya upo badaka ba aingu yame ula kedia yavu badala ai halage sentran u om to shim bat to bam na kane pi barro na mar kane kalong ka met jonga ya ka ba naiti na ka benda jumpi haka ju keru kamendala le bang ula shimya ka kuri badaka ba ingu piang eme ula ayaka halage sentran u om to shimba to di na kane pi baro na mar kane kalonga kuri janga snam janga jutang batimai bad bam chik ya ka ben pen mi na ka binda jumpi ba na ka binda ki babul na ka binda ka jimma ki pop tale ya kane ban kan mau ya ngam
ก็สนามบักรดอร์จงคริสต์ตัวเป็นคุยอย่างนี้ตัวเป็นคุยอย่างมันเสียมาดิมเป็นคุยเป็นคอยเป็นขี้ยอย่างนี้อย่าด่าอย่างนี้นะอุบาแมนก็จึงไม่อะจงก็จึงเอง Kata simbang hilang yudeoku Bagi tindakan ikakuri Iben braga jingyam chombe putra Dadadu Namar kata, ngi ke bapen menda ya ke jingia par ke jimi pa jongu. Ngi terwa hame ko tra ya upo janga jingim, par ya ka kuri janga jim penim. Ngi rai nguai dem, namar mela nyiu ya ngi ke babit, ban yang hakamat jamme bar ban chakri ya me. Da ka bas ngi varit ngi karpad ya me, bangi ke bayo binda hakamet bar das nam ukris, ngi long ke bala penyatali ka ve da umen siyam Bakhuid. Token mau ko tra ya ka balang jamme, ka bala priyang hasatala ka parthe. But the penjana yaka haka jingin, Rankat bado Francis uppa Bakhuid jangi, Wilbert Marvenu Bishop jangi, but barakiling do but kirinium. Token Mawkhlam ro yaki himmen ki para shinrang but kinde. Kibala yutia daka bakermen yaka jimmy pan, kin mau yaki bayid batoin jangi, ya barakimin siyam bala klan. But ya baraki bala klan no haka jingis ne jamme, to Thohdieng yaki shaka jing shai ka kama jamme. To isne yangi bahar yangi karpadi me parengkat bar kamari ate soti Bakhuid ka kami jango balai u Joseph Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid ka Elizabeth Bakhuid ka Hungary u Francis XVI Bakhuid but baru ki rikui ki bela penskava yame pateng la pateng ngilong ki babit ben yo bintalem ha jingim bam jikut par bangini ro but pendon buram yame da ukun jamme u Jesus Christ. Dawu lembadu badhabu kallah hame ublay uppa badan bor hake jingelang kawe jung men sim Bakhuid barok ke buram bad ke jingero junom la junom amen ko himen ko para to ngin tuwai naga binda ke jing tu mushime shime jangi kin ma wen duai na binda ki kinabaro ki bato ek sa duai naga binda baro ki papangi bashitam bakin yo jingoi jingkia babaro mangi nginyo ya ke jing Bakhuid na utrai Kopa jangim, Wa beneng kalong Bakhuid Thohdieng jamme, Kanwai hima jamme, kalong kamon jamme, Ha kindau umba beneng, Tuai yang imita ka jimbang jangi kabala kasuni, Badama yangi hirangkan jangi, Kumbani rungi ma ekabales niu yangi, Padwa delam yangi shaka jimpen shoy, Ndrei tapalait yangi nakabasiniu. Tapalait yangi ngi karpat ko try na jing sini bara ha jing born jamme to I jing sub jing sign ha Sngi jangi krampa da jing arab ka jing sne jamme ngi light bara bona ka pop bangin yo jing da na jing jar bara ka bangi da ngap kemilen dia ka jing karmen Bakhuid but ka jing wan pa jung nong penim jangi u Jesus Christ. Namar ka jume kalong kaima, ka jume kabur ka buram, sinong ma sinong. Ko try Jesus Christ me ubela on ha ki apostol jamme ka jing sub ngai happy ka jing sub janga nga ai happy wat pe di ki pop jangi henry ya ka jingai janga balang jamme bad ha ka jing spoon jamme to ai ha kai ka jing sub bad ka jing yatle ka we kat kum ka mon jamme mame uba im bad basensha junom la junom Amen. ka jing sub ko try kandon barabor rengkat but pim Rengkat but pim. dam ta ka jing edu Christ to ngi dia imo markelia. Be
hakami ukon lambro jong balai hakami ubaket naga pop jong parte sukito ke bala kosha ke jing kawai jong ukon lambro ko kan rat ngam long ko so ko pamrong ko ka ying junga dai strong to naga din ka man sem junga sakya hi Bangin Sngi no ke jimene ke Lait-ïa ya ke jing thao jong ne ke prothe mena pen kuj mena kar ko kar do ya maur ke bapang ke bashit ma ban pen kahit ya ki mena balai lu ya gi na ke jing mana ke jing sir mena kar ko kar do ke kinna maro ke bat thon ke yaks mena ngai jing ta thai bam jung men siam ke bala kla na pen jong haleluya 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 la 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, Jesus, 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 Jesus. I boring you, Jesus, I boring you, Jesus, and slaying you, Jesus, and good you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Thohdieng nia duai. Haga Sngi ka, Shabening, Jongka, Margaret, Bakhuid ka Hungary.
ngi karpar ko trai ba mangi ya ke bela pin klein da ka jinga e janga sakrament ngi laban sngo komen hakie ki ba bha janga bam chuk ki ba wat mentahi ki pin he pin san yagi da ka jinga e jame da o kris o trai jangim o trai undon reng ka pat phim play badon bor baron kar kuit upa baru kun baru men sim Bakhuid Amen. ya lesuk ben pen bana ya ka kubar ba jang o trai da ka jingim ka jam phim Isongo ya play. Lai spa arpun riu. Kata simba bila hari weng dai para bari jonga shisha bila aga abangatan bila bersayaga abangosnya bila wangai diaga. Sim Bakhuid. Amen. En je try Jesus Christ.